kom ki khun karat kango kadam kadwai kapirat sha utre kirot na kabenta kabha kamiat ki khun karat kajing pen kre na do kaknya ka kriam kango kadam hakisngi yo ki bakham kongsan tinalor kale diam ki katu kat ni ki bangi la ban sakhi kalong kajing tibet ba kajing don sab ban shna ya kajing shna kti ki bel oshrong oshrup bat pen itnat bat pen wonder om tang kajing phalang hakirong kirup ki jongki henry ban don ru ya kata ka khubor ka baki ki dan pen sngo sha ki imnang salang bat ya kini kajing te kajing shna niju khot ya ki kirat Kandat lawakor kajing ile ka football daga ball balashna daga deng hapdeng ka penthor neng ki badoni ya ki pentha ka ba shaneng ka wa mentru ka balam khmat da ulang do bat penthor wa ki badoni ya ki pentha ka ba sharum jong ka wa mentru ka balam khmat da usangwat paswet la ngai ru bakat ki bajom ka pentha ka jongki kan khaman baha ka rap karyang hakasngi ka bakhado ban pendap ya kale niam kane ka julong ha ka ajnar kasiem ajnar kawai naki khatso wahe kadon hapadeng kasnong juai kajaka ban pendap ya kasngi khado jong ka Behdeinkhlam dengi na kalyang ka Red FM ni ai khuble ya pi baro ka Behdeinkhlam ka busok